Kaseng Voice of the People's Party mentakasngi ka khatwai tarik unai lor arjar arpulai kala pha da ka Kyrwoh ban penram ya ka show cause notice kabala mi ha ka phra tarik unai lor arjar arpulai kabala I the Director of School Education and Literacy Meghalaya ya ka Principal jong ka Government Girls Higher Secondary School Jowai ha ka ba kala ong baka dei ka jing bam la satya ban pediang ka balong kam kai henrei ka bu jings iru ha ka jukapor kat kum ka VPP ka show cause notice kalong ka bom don nong rem bat ka bapenek ra nya ka rukom trai kam jong gi officer Sorkar ha ka jella ha ka Kyrwoh bala pha daw Dr. Bats Kemmerbo unong ai ktien ka VPP laong bah ka jing shisha ki officer rang ba lakmi lenti bagi dei ban trai kam da ka jing start da ka babut renti ya ka rukom trai kam ka basai bat ka babet bha kat kum ki an ki kanun ban wan ra ya ka rukom trai kam ka babet ka babiang henrei ka ni ka show cause notice kalong khongpong kani ka notice kami le se naki artali ki daw kabaning kong kalong bo new officer bo pen bi kani ka notice kadai ba ule hi dalade dak jingbam te bahaya ki kendon tre kam jong ka Meghalaya service conduct rules 8000 khat khandai lani kadai ka jingle jong u ban pen i ka jingla tre kam ringkat ka jing khmi lanti ban yo jingero naki he jong ki party pasan shar ya ka jalla hakani ka notice layu ibo new officer shamla ka daw ya ka no ka kundon baka principal kala penkhen tat hadu bala khot penshai ne khot hajeri i haka jing shisha juran an Sorkar ban penkit khli ya ki no hikai ne ki shakri Sorkar na ka banta ka jingle jong ki khna school ne ki rishimat ki ba shakan thop satya haka Meghalaya service conduct rules jong snam arajar khat khandai Kadaw ka ba arpat kala bandai bo new officer u ay kani ka notice halor ka jing patha jong kita ki badon haksuki lani ki politician ki badon ha padang jings ear na kadaw ka jing kersan ki patba ya ka voice of the people's party kalong ka bamla banlen bagi don bon ki politician ki bapar nyang khriat bat sojer namar ka jing ay jing kersan ki patba hakeleng keleng ka jalla ya ka jing khot jing wer ka seng voice of the people's party na ka banta ban wanra ya ka jing sanshar ka ba khoj ka ba suba ki bakum ki ne ki don gi jing thmu ban penting pen smiet ya ki paj ba da ki baki wat ki lat ki lenti ban khang lat ya ka ni ka jing iet ki paj ba ya ka seng VPP nalor kata laong baladak ka long kumnu ru ka wei ka ba shai kedar bat ka ba pau ka long hi ba ki don ki he Sorkar ha ka jela ki bom kot bor satya ki bom sngoth bat ki bom don bot lom ban le ya ka badai u Dr. Bats Kem ulaong ba hap kali kalawai ka bakum no ka ap ya ka jella habadon ki officer Sorkar ki bakum kini shu uloong ka seng ka dawa ba new officer udai ban weng no shisendon ya kani ka show cause notice bara ka jing shisha udai ban pan map klam kano ka kendon tang na ka principal jong ka school henrei na ki pat ba baro namar ka ne ka jing le jong u ka long ban yo roj ya ka hok long brio man brio ki pat ba